pai ba bai bagi nong kersan ibu ti jonga pila sida penjob yang ko meli jong phi bat nong phi kajing job jonga kadang de tang mentah sita yo siteng bat kumjuru mas ndap job ngala sim khia spang gani ka kam ka be de bat ka roster recruitment system bat kani ka we kamat ko badai spang reservation policy jong ga jala ga jongi kadai ka subject ka bakhra hadu ka ta namar beli ngong ipi bakhra namar ngalalong ngalasang study kani ngalale pun ki homework bat ngalarong jeli bang tagarang suthu bakani kani ka subject roster recruitment system bat ka reservation policy kadai ka subject ka bakhra hadu ka ta bat na kan tui ki pai ba menta to long ki bayai sha bat kumjur nga khwa ma ta pi ba na kalian ka party menen presiden rong ba ula kran bat ula pensai bat ula ong ba ya roster recruitment system nim kwa bakar sedang nadu ukhat kanai spa nim kwa kumbang campaign for election ru bangim kwa bakin compensate ye ki post ki badem por mishwa henre ni kwa ba ka roster recruitment system kan sedang nang ni syahman kata di kamat jing dawa jungi sepang roster recruitment system bat sepang reservation policy kumbadan hapoka personal manifesto jong elite HDR lingdo beri mahe ijonga bat kabadon ru hapoka bo manifesto jong ka party bangi ni kwa bang review yakni ka reservation policy bat hapor ladon ka bench ba ngin sa review kani ngila banya ini mer jengmut susu man penwandur yakni ka reservation policy jong ka jela me tagi ni kintien kuble sibu